Mas Bakhuid in Tuhan nak benta Charlotte Manusia mau kiu syuting dari Sngi Jungi nak benta kong Christine Dasun benyo jing kwa jing kia benta jing jatai iman sim jong diang len deng dok nong bri nak benta yang kesem jong kwa Marcus ding dok Kamtane dari Sngi Jungi Risha Tikar tak katsan snem pada kepentar Win Tina syuting banyak ya kecing jatai pun cukup kim diruai serang mas pun nomor lai spa lai kunta lai spa lai kunta Palei que shawa iawa jamiko pa iawa kisanyame poleu jotajimba shadua jamiko try dajinka dajinwa Ha kakatanguk pa padukon barmansem Bakhuid. Amen. Ka jungi jong trai jungi Jesus Christ bat ka jungi jong oblay lembat ka jungi selok jong mansem Bakhuid kindan rengkat bat pi baro. Rengkat bat pi ru. Kohan men ko para how try Jesus Christ menta ka sngi ha ka gospel ujisu ukali ha ki sanran ki jungu ha ki apostol ki jungu ki breu ki ong way ba jisu day bad kane ke jingkali yula se ka bamanga mapi marwe ngi haban kali bad ban jubab halade ujisu day uai ha ka jing em junga bad ha ka jing day junga badu ngilan em ban jubab ya kane ke jingkali Klempep ngi day ban jubab an ngi haban la ban jubab ya gane ke jingkeli ke bau jisu keli den matakadau om day tang manta ke sngi ke bang haban jubab ya gane ke jingkeli han reman ke sngi ha ke jinge day junga badu jisu ha ke jinge day junga bat ke hanman ki para nga haban jubab ya gane ke jingkeli bau jisu udai e na ke banta junga den matakadau ko hanman ko para ha gane ke sngi Hakane kelemat, hakane kopor, to kenyin pai, shaubelai kupa, ban penmap, na kebenta ki pop kisang, na kebenta ki light kilet, na kebenta ki jingduna brew ki bangalale ha kene ki sngi ki beladap. Da ke jing sngi red, bat ke jing kloy, ban penbait yala ke jong ke jing em, ngin pai shau kupa, ban ngin pediang yala de bangilong kinang pop, kenang bangilong ki brew ki belakre, ban simbenta ha kene ke jing leniam ke Bakhuid. Nga pla hau blay badan bor baro badapi kohan men ko para daki ten daki kam daki jingle klet daki jingle palat junga daki jingle palat junga daki jingle palat bakrawe junga namar kata ngakerpa de kamaria Bakhuid kabayaisa kathe soti ya ke angel barkirukhuid badapi kohan men ko para banduai na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro nisne yangi badalama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom jukut amen try kan rat ko blay isne yangi try kan rat ko blay isne yangi Cristo map go Cristo ram konong penim jangi penim yangi try kan rat ko blaze yangi try kan rat ko blaze yangi Cristo mam go
jangi penem yangi tong in ya duai inang bo gijing tmu hakmat utrai baro ki banglabu haswa bangsedang ya kamas ke Bakhuid berkum juru ngi duai na ke banta ka jingkela ke bamut ke nong pop na ke banta ki bapang ke basutam na ke banta ki baduk ke bekerdo na ke banta ke jengla luj jong kitu ki brug basa temrau ke jing snu baper jong kane ka prathei ban gi duai na ke banta ke jing tmu bamarwe jing iwe paiwe ai botrai un kurku kurdo ya ke jing tmu ke bangi dan ha ke jing em ke jingi to don hajan ki chakri jong me ko trai bato ai ba kiba kerpat kin shem yame ubasbon barabor ba ha kitu kiba sneu krau bandon yame kum unong tau ba dunong sanchar men pentamai ya ki e kiba melatau bat men rekop ya kiba mela pentamai dau trai jung yu Jesu Christ kun jong me u be imad basan char rain kat bad me ha ge jing yalong ka we jong men sem Bakhuid u blai junam la junam amen Kachimpuli na kitab jengkeng ha kito kisngi upat Israel baro shikanhun kilawan poi hakari kenja sin hau benai ubaningkong bat kipat ba kilasa hakadesh te kamiriam kalayap hakata kajaka bat latep yaka hangta laja ba om shamdon na kabenta uta upat bat kilay selalang persya yu Moses bat persya yu Aaron kipat ba kila krenkop ya Moses bat kila ong bangin dalayap no menba kihenmen para jongi kilayap hakmat utrai balai pilawan yalam ya kakenhun jong utrai syakani kari kenja bangin dubyap hangni bangi bat kijinri jongi bat balai pilapen long yangi ban mi na Egypt ban yalam yangi syakani kajaka bak kaba kortin kani kamdai kajaka thungkeu nisok dembur nisok wine nisok pom kranet bat ko bandi ru omdon te Moses badu Aaron kila no nakmat kata kakenhun syakajin khang bat ke yingjan ke jingye kendu bat ki ladam pelup hakendau bat ke burom jong utrai kalapau haki bat utrai ula ong ha Moses to shim ya kidingdu bat tulum lang yu upat ba mapi baru Aaron uhenmen jong pi bat tukran ha mau siang hakmat jongki ba un penmi ya ko kumta pin penmi na mau siang na ka banta jongki bat pin ai jindi yauta upat ba bat ki jinri jongki te Moses ulashim yu udingdu na khmat utrai kumba ula hukum yu Moses badu Aaron kilai lumlang yauta upat ba hakmat mau siang bat ula ong haki tu ngap menta kuriu haram hatu ngin penmi na ka banta jongpi na uni mau siang Moses ulara yala kakti bat ulatit yo mau siang arwat da udingdu jong ko kalami karhai bat uta upat ba uladi bat kumju kichinri jongki te utrai ula ong ha Moses bat hau Aaron namar ba phimsham langit yanga ban ainam kentang yanga hakmat upat Israel namar kata pin omyo banyalam ya uni upat ba sya kata kari kaba ngala ai haki kini kilong kita ki jong kamiri ba ha ki ba upat Israel kila krenkop ya utrai bat upat ulapan pau ilade ba ulong Bakhuid apdeng jongki kaktin jong utrai iso ya ulay sa kandai kusan val news pa trapuwe Dwai dipat ar driu hadu kandai Alleluia.
Utrai don rain kat bat pi. Ka jing pule na ka gospel Bakhuid kat kum u Matthews. Ka burom hame ko try. Hakata ka por habau Jisu la late sa kathan ka Syria Philippi ulakli yala kisenran. Kibreu ki ong bau kun ubreu udei uwe. Kila jubab don ki bong u Yohanes Baptist. Ki weipat ki ong u Elijah. But sa ki weipat ki ong u Jeremiah lane u wei na kinong yetu lupa. Ulakli yeki pi pat pi ong ngalong uei. U Simon Petrus ula jubab melong u Chris u kun u blay beim u Jisu la pai ktin sa u sukma pi ko Simon kun u Jonah namar omdei u breu balapan pau ya pi ya kane Henry ukpa junga uba habnengken. Te kumtang ong api. Pilong u Petrus bat halor une umausiang ngante ya kabalang junga. Bat kakerdop kadujok kinom la yaka. Ngan ayapi yakisabi jong kahima beneng. Bat kat kaba pinte hakaprate late habnengru. Bat kat kaba pilalau hakaprate lalau habneng ru. Nang ta ulama nateng yakisen ran, bat kin om yatu breu baulong ukres. Nadu kata kapor u Jisu lasdang ban pen i shena halakisen ran, jong u baudei ban lek kiu sha Jerusalem, bat baunsha shitom shibun na kitamen kisan. Kiling dorang ba bat kistat an, bat baunsha peniap. Bat ba en penmi pad yu ha kasngi kabalai. Teu Petrus ulaparing ya u syarut. Bat ulasdang ban ma yu uong. Ublei syemsha kotrai. Kane kamdei banja dalelei yame. Henry ulapai badul ong hau Petrus. Jingai bak nanga ko saitan. Pilong kajing pentut yanga. Namar pimdon hakaliang jong ublei. Henry hakaliang kibreu. Ka gospel jong utrai. Ka jingiro yame ko Chris. Kohan men ko para haba pipet bat puson yala ka jong im
nado apisdang ya ke jing em ke jing pi hakan ke prathei kumukhlung kumukhna kumusamla ne haba pilarang ba piladon la ke jong ke ying kesam ladon la ke jong ki khun ki kti habang ipe yala ke jong ke jing em marwei ngiyoi ki kamba ki kamsan ki bautrai ulale na ke banta junga ba jong pi ngiyoi ki kampla ki bautrai ule na ke banta jonga ba jong pi Henry don ki khap don ki por ki ya ki bamanga ma pi ngim shem hun ya ke e ke bautrai ulale ha ke jing em jongi bat ngim shem la ban pediang ya ke e ke bautrai ulale ha ke jing em ke jongi Bat don ki por ki khap ki bamangi ngilai hakmat jung u ngilai ujor balai ki ne ki wanja ke jung em ke junga ke jung pi balai mesha bakine ki wan ban urlong lane banjia ha ke jung em junga ba jung pi bon sin ngilong kum kine ki khon Israel ki bangiyo I lane ki bangiyo sngiu ha ke jung pule badeng kong menta kasngi na ki kitab jing kain kan mau ko han men ko para kini ki khon Israel haba kilayo ka jing lai lot na ka jing sha ban ben ka jing sha sanshar na ki we ki jaj ban reu haba kila laj na ki kti jung ki kila lej hakalenti ka jung utrai upe yukmi utrai upandap upenbiang ule ka e ka ba maki ki don kam ha ka jing em jung ki hanring yu I menta ka sngi ha ka na ka jing pule ka ban kong kim sham hun ya ka e ka ba utrai ule ha ke jung em ke jung ki kidang knyum persya kidang kikran persya yo try hakmat Moses baduaran namar ba kim shem la ban yo ka ka badi ha jung em jung ki ko han men ko para hatong nyimlong se mangi kum kine ki khon Israel ki bawan shau try ki ba ujor ya ke jing bom dap ka jing bom biang ka junga ka jung pi ha ke jung em pada ka ying ka sem ka jungi Hato wala dang idap ngibiang wala dang iyo ke e ke bangidon kam ha ke jing im Henry hato ngiyo I se ba utrai udon rengkat ban ngi utrai ukur do utrai upandap upan biang yangi hooj kadon kopor ke bamangi ngilong kum kine ki breu Henry ko hanmen ko para ngi dei ban snutu hala ka jong ke jing im kat ke bangadon ha ke jing im junga kat ke bangayomat ha ke jing im junga ladai ka babhala ni ka basniu Ladai ke badap ke babiang ladai ke ba janai lane hakano kano korkom kadai ke bautrai ule na ke banta junga bad haba mangingi don kata ke jing syania ayo trai haba mangingi don kata ke jing yajan badu trai man ko por ko han men ko para klem pep utrai unang pej unang kmi yanga badepi kata ke baule hagi khon Israel wala dagi knyum yu Henry utip usnutu ya ke jing don kam go jungki utrai unang patha yo Moses ban le kam phala shu ban ai ki kata ka ka bagi don kam om dei tang ma ki Henry wat ki jingri jungki ki yo pediang na ki ti jong utrai Henry ko han men ko para ka ba kordit ya ki ne ki khon Israel ka bangi laban ong ka bangi yo sngew ka jing pole ka ban kong ka dei ka ne utrai ong ye ki nganom sha ye pi ba pinrung ha kata ka paradise lane kata ka hima ka ba mga ngalamang na ka banta jung pi kanai ka dai ka ba kongsan ka ba mga maping dai ban shim hala ka jong ka jing im lada mga mapi nginang yai knyum yo trai ngim shim hon ya ka e ka ba trai wa yangi wala da ula pendap ula penbiang wala da ule ki kampla ka jing im jungi ngin sadu haka wei ka sngi ya kata ka jingai e ka jing ku ka ba ma ula mang na ka banta jungi kabangi ap khmi lenti ha ke jing em jungi kum ki khon kristan jong ka jing kramen ya kata ke jing suk beneng ka jing em ka balawe ba ujisu kli ya kene ke ju ka jing kli ka ba mangi ngede ban jubab ka bangal ong meni habas dang ka mas ka bakhoi utrai udai e ken ha ka jing em jonga ba jong pi iwei pai wei kam dei ga jingkeli kelum yano hanrei ka dei ga jingkeli ka bautrai ukeli yanga pada pi marwei bat ka jingkeli ka bangi dei ban jubab man kasngi ha ka jing em jingi om dei tang man da kasngi bangi pusan ya ka ne ka lanong lana ya ka ne ka gospel hanrei man kasngi ngi dei ban jubab ya ka ne ga jingkeli hato yole singi ong kumba ong kine ki breu don ki ong ba udei Yohanes Baptis Don ki biong badeu Elijah,
don ki pong u prophet Jeremiah ne way na kinong ya tulupa hoi klempet ki nyeu bat ki ong yau jisu bau dei u briu bau blei ulajit hanrei ko hanmen ko para ngipat ngidei ban pertajam kum bau Petrus u ong lane u perta bamedei u blei u boim udei u blei u boim haba manga ma pingis ngutu ban ngi pediang bau jisu udei u blei u basisha u blei u boim klempet ngila ban pediang yu ha ka jing em jengi ladangi ong udai tang ubriu ubalajit yo blei ubalajit do blei yo le singi don kapor ka khep ka bangi bu noi u sajungai na ka jing em jengi hanre ha bangi snutu bau jisu udai ublei em da lele nginom kan ria yu na hadin jengi ne jengai na ngi hanre ngin bu yu hakmat jengi habangi bu yu hakmat jengi habamangi ngiwan shakmat jung uman kapor klempep ken mau un sapet sakmi un senang le ki kampala ki bamangi ngidon kam ha ke jung em jungi baman la kasngi ko hanmen ko para ngim dei balong kum u Petrus ngim dei balong kum u Petrus wala nau jisu udai u blei u beim u lasha kat kine ki jing sha shitom ha ke jung em ki jung u ki jing sha kan ta ki jing sha ban ben han rengi u Petrus shem kwa bau ne ublei un yo ya kine gijing gijing shitom dei mata kada ulai banong ba ublei unum sha banja ya kine gijing lane gijing jinjar lane kane gijing shayap haka jing em gajume uchi su ong jingai bak nanga ko soitan jingai bak nanga ko soitan lada manga mapi ko hanmen ko para lada ngimla ban pediang ya kita gijing gijing jinjar gijing em jingi lada manga mapi ngimla ban pediang ya kita ki jing jar lane kino ki ba so sat haka jing em ka junga ga jung pi ngimlong kita ki ba ek ki jong blei ngimlong ki khun ki jong blei ngilong ki khun jong kanek prathei den mata graw manta kas ngi ko han men ko para to ken nginumlong kum ki ki khun Israel ki bawan banu jor hakmat jong utrai ki bawan hakmat jong utrai ki bom lakban pediang wat kine ki kamba ki kamsan ki baw lale hanrei ngin pediang ken kat ka baw utrai wai ha ke jing em jing la do ai ka ba ngin pediang ye ka ban ngin le ye ke baw utrai u ai ha ke jing em jingi ngi duai na ka banta kine ki jing ha ka ne kamas Bakhuid bat kum juru man kas ngi ngin jubab hakmat ke jong utrai ya ka ne ke jing kali baw utrai udai ublei jonga udai nong suspa junga udai nong panem junga udai uba pendap upan biang ya ke ka ba ngadon kam ha ke jing em jonga and ro ya Jesus Christ nhìn yang nhìn pla ya la ke jong ke jing nga nget padun bor baro nong tau ke peneng bat ke kendau pada Jesus Christ kun bamarai jungu utrai jungi ya balapon doman sembukut ya balakana kamaria te sati ya basalaben hopo piantius pilatus lasanar pnayu layap balatebu ya sikbayab hagas ngi ke balai lami patne ke bayab ulakiu sabeneng usong sekaman ublei kupa badan borbaro nang awan pat ban bishar ke beimit ke bayab ngange daman sembukut hakabalang katolik bakut haga jing solo kre ko haga jing ma be ki pop haga jing ni pat ka do but haga jing embom jukut amen Laispa nyepusa agap yang lembadu ya ladonu gawan terwan long ba ka bara na marga jing ko ko ha jing ne ni le ya padang ko ngi tro me so jing kende jing tra jing ko long ko jing jing man yoro ble jing chalam man da ke jing me jing ne ko kawan ni padang ko tra ko ble Pertai berat nama dia jumpa pertai jumpa beliau pedang ni kawan kita orang so jumpa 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 jumpa
Chichinom, Amen. Yang Surat Semai Damat, Yang Sunyi, Toduai ko para baga jingknya junga bajung pi kan long ba pnyang hona kma do bleu kpa badan bor baro to sai pnyang ti jumpi na ka banta ka jingro bad borom bad ka teng ka jungu ka jing mat yangi bad balang ba ko jungu baro ka wei to sneu san e bad pan ko ya kene ki jin ai ko trai ngi karpat bada ka ba me pnyang ya ki jing turwa jong ka jingknya ba kan jaman sim to pencana yangi banlong ki jing terwa bom jukut hame dau kris utrai jungi amen utrai udon rengkat bat pi to kan te yala ki donot to ngenang utrai blai jungi da sha ka long ba shong hok bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing penem yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa bu khut ko blai bran bor bat bom jukut namar ha ka jing e jung me mala thau yo ban reu bat habala pan rem yo u kat kum ka hok mela sus pa yo u da ka jing is nei leng ba trai jung yu Jesus Christ leng ba jung u ki angel ki ro ye ko borom jung me ki hima ki dam mani bat ki bor ki knyu hakmat jung me ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki serafim bala kerku ki ya mane rengkat daga jinkman ngi kerpat yeme to ai ba ki so jongi kin ya so bat ka jongki kat ba ngi pan bana daga jongi ro ba snga red Bakhuid try Bakhuid black ipat neng ba protect idam daga buram chong me Wayo sana shadrong Wayo sana klem kun Wayo sana yuble chunom Yaro yutabawan Aga kerteng utrai Bleng bat percay kidap Daka buram chong me Wayo sana shadrong Wayo sana klem kun Wayo sana yublay chunom Dasi sha malong Bakhuid ko trai ka thame jong ka jingkhuid baro Namar kata ngi kerpat ya me to pan khuid pan kantang ya kine ki jing terwa jongi dak bapha yaman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala kamon sngebha ula padiang ya ke jing sha sutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yu badalai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya kba nit na kabanta chongpi Hakajukurkom enda lalayabam ula shim yukukuri bat kbaing ubiang yeme ulai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajitang batmai bat bom jukut ya kaba enpenmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta kajungma pikipop tole yakane ban kan mau yanga
Kajing maya jong kajing e. Katasin Pangi bam yu ne ukbu. Pangi de na kane kakuri. Ni pen bna kajing yap jong me ko try. Da da du men wan. Namar kata ngi bapan menta ya kajing yap kajing mi pa chungu ngi trwa hame ko try yok po jong kajing em bat ya ko khuri jong kajing pen em ngi dai ngoi dam namar melenyeu yangi ki babit ban yang khmat jong me bat ban sakri ya me da ka bas ngoret ngi karpat ya me bangi ki bayo ban ta ka met bat kasna mo kres ngi long ki ba lapan ya tele ka wei dawman sem Bakhuid to kan mau ko try ya ka balang jong me kabla priang hasatla ka prathei bato penjana ya ka ha gajing it rengkat badulio ukpa Bakhuid jengi u wilbert u bishop jengi bad baro ki lingdo to kan maulem ru ya ki hanman ki para shenrang bat kan thei ki baliot hia da ka bakarmen ya gajing mi pat bad ya baro ki balaklat no ha gajing isne jong me to pdiang ya ki sha gajing shai ka khmat jong me to isne yang ibaro ngi karpat eme baringkat bat kamariat hesati Bakhuid ka kmi jong ublei ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bat baro krukhuid ki blapen sngubha yeme pateng la pateng ngi long ki babet banyo bantalem ha ka jing em bom jukut bat bagini ro bat pandan borom yeme daw kun jong me u Jesu Christ. Dau lembat u badhau kan long hame blei pa badan bor ha gejing long ka wei jong men sim Bakhuid baro ka boram bar gejing ro jinom la jinom amen. Kumlah hukum yang ngi dau nong panem bat kumlah hikai ngi dektin blei ngi nut banong ko pa jongi ba ha beneng ka long ka Bakhuid karteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me aga kendeu kumba habneng to ayeng imata ka jingbam jungi kabahala ka sngi batama biengi karengkang jungi kumbang rogi ma bi ke balat padwat yalam yengi sha ka jingpan shoy hanre da panla yengi na ka basneu to panla yengi ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jong me to ai jing suk jing san ya ka sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isne jome ngin lai barabor na kapop bangin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dengap khmilanti ya ka jing kerman Bakhuid bat ka jing wan pat jong nong penim jongi u Jesu Christ Namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bor bar ka boram jinom la jinom kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk nga iapi ka jing suk junga nga iapi wat pe ya ki pop jungi hanre ka jingai jong ka balang jong me bat ha ka jing sbun jong me to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubim bat basan char junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rain kad bat pi tong ini terwa ya ka dak ka jing suk iwei ha iwei pat ka jing suk bat pi jing suk bat pi jing suk bat pi Kukun lan bro to play akan kelang mat Islam cuma Yesus Kristus kawan ba ka jing bom juga ini bom dia ka Yesus Kristus yang Islam ai ka long ina ka jing la ka so ka jing ka jing la
Hakme ukun lang brod jong blay. Hakme ubakid na yakipop jong kapartay. Suk yangi plasha khot sha kan ege jing khawai jong ukun lang brod. Ko kan rad kam shong hok man rong apo ka yeng ka jonga. An reish ong tuid kamen sem jonga kan sakia hi. Kamat bekas nama Kris kan ribet kan yelam yangi sha ka jong embam jukun. Amen.
ngin ai ka jing snu ngin ai ka jing ro ka jing kublei bang nai ti la dei how try ai bo try unang rui unang sumaringi unang psai ka jing don kam jong I baro kam tame ha ka ne kisngi bat kisngi ban sawan ha ka jing em jungi bang nang la su ban shani how try kom juro pangila ban jubab yak e ka jing kali ka bo try ko li hingi ha ka gospel ba menta kisngi utrai jisu udai e na ka banta jungi iwei pai wei da ka jinga da ka jingkramen ge duai ka jing duai jing la kamen jubilee jung snam ara jar ar pusan ko pau ba habneng to ai ba ka jingai ka ba mel ai hangi au kun jung me jisu Christ wo han men jungi bat ka tle ding jong ka jing h bon kan klang ha ka no jungi daw man sem ba khoj kan kersu biang hangi ya ka jingkramen bala kerku na ka banta ka jingwan ka hima jung me to ai ba ka jing e jung me kan pan kladu ringi Shakinong lur lengka bom ju shong taj ban bed ke sembai jong ke gospel tai bagito ke sembai ken pen keladur nasapo ya ke jaj ben reu ban ya ke perthai mariang barok away ha ke jing kmelenti batikna ya ke beneng batmai bat ke perthai batmai ha banda da ki bo jong boman laweng no kaburam jong me kan tan shan junom tai bagajing e jong ke jubilee kan kersubiang hangi ki pilgrim jong ke jingkerman ya ga jingang nut bagi tiar jikan sew happening ai bakata ga juga jinga ye kan pan priang ya ga jing kemen ga jing suk jong nong suspa jungi hasatla ka pratai chame ko ble jungi balakurku junom kalong ka borom ga jinga ro junom amen kok pa jungi ba happening kalong ka bakoj akarteng jong me kalong ka mon jong me ha kandau ka ba happening ai yang ini macam kejembang jungi kebahala kesngi mata maaf yang ini kerangkang jungi kumbang rogi maaf ke belas new yang ini pada wad yalam yang ini syah kejeng pensoi henry depan lait yang ini nak kebas new amen kublai komaria kepada kejeng utrai dan batpa bala kerku ya pan pedang kekentai bala kerku ya sok kepo chong pal jisu komaria bakhuid yakni chong blai terduai nak kebentar jungi kenong pop menta pada kapor kecengap kecengi amen kaburam hauk pa pada kun pada mensem bakhuid kumba kelalong kumba menengkong kumju menta pada barabo jenom la jenom amen tong ini aduai to senran lenti da kecengi ada bayaine jong me kotrai ya kitu kiba me pentamai da kecen ai baken jaman sem bato ai ba kitu ya kiba memju sange ban Abraham kin kelalong kiba bet ya ke jingsus pa bom jukut daw Chris utrai jungi utrai don rainkat bat pi ublay badon borbaro unkurku ya pi ukpa badokun badaman sem bakhoid amen tolisuk it basikri utrai daga jing em babha jong pi ngis ngamu ya blay Sao spa kendai. En je roi try Jesus Christ.